Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Naga bati CTV ni pediang subhai pi barok syakimat kimat mentakajan miet kesni yodo kasipau Tarik Rymphang arjar arpun riu. Kimat Khubor naga Jylla. Habaki nong tok Khubor kubu jingkeli yau sembut Menteri Rangba ke Jylla badairu Menteri ke Kampo Ieng jong ke Sorkar Jylla kata ubak Preston Tensong ba hatu ke Sorkar kam don jing tipse ba ka don ke jing ti deu yong be ai namar ba kane kam dei ke sen ke benengkong ba kan don ke jing yap riu hakram deu yong uba Preston ula jubab bagi jaka badon ki jingti doyong be an ki don jingai bahana surok ba ha ka ba wat ban yait daka four wheel ru ka simpor kumba lai kenta steng bad hadu sau kenta kumta ka syam jing e bahai ki pulit ru ban lek syak tu ki jaka halor ka jing yap brio ka ba hadu menta ki ladon lai phongut ha ka jing Pyrthei ka krem doyong ha mensngat thang sko uba Preston laong ba ka sorkar kan thau da ka Judicial Inquiry Commission ba kan tokit bnia bat ka sorkar kan IT ya ki kot kisla ha ka commission hadin bala yo chairman uban kle ya ka halor ka jing dawa ba Menteri Rangba ka Jylla Konrad ke sangma uba batru ya ka tanat mining and geology ba udai ban resign no uba Preston laong ba kum kini gijing dawa gijumi habadon kiba kum kini gijing ja nrei ula kular pat baga sorkar kan pentikna baga jingti deu yong be ain kanom don show ka New Trap Youth Development Council kalau ong baga sorkar Meghalaya bat ke sorkar India ki deiban shim ya ga jingit kle halor ga jingyap jong kinong bala ga jing Pyrthei bom dynamite haga kremti deu yong be ain haga thain mensngat thang sko u president kaseng uba wai rai wan so tunu la ong ru ba kane ga jingja ga dei ga jingja buram ya ga Jylla Meghalaya bat bu jingkli ru ya sorkar Meghalaya bat sorkar India ki bom shim lala setia ban wan ra ya ga jingti deu yong kat kum ga juk start sayan wat hadin suppose nem tam nado ba ka National Green Tribunal kalakhang ya ga jingti deu yong thleu khnai ha ga Jylla Meghalaya house nem arhajar khatsau hagasin ke benengkong Menteri Rangba Jylla Konrad ke sangma ulalong uwei na pedengki khat khandai ngut ban yo ya ka National Awards arhajar arhunriu naka Catholic Bishops Conference of India lani ka CBCI haka 37th CBCI General Body Meeting ha St John's Medical College Bengaluru Wemele ke North Shillong constituency uba Adalbert Norum ula dawa badai ban suspenshwa yau Deputy Commissioner jongka East Giant Hills District Manish Kumar bat yau Superintendent of Police Vikash Kumar halor ke jingyap jongki nong bala ha ke jing Pyrthei ubom dynamite ha ke kremti doyong daga baong bakini ki arngut ki dei ki klik nong sensyat jongka East Giant Hills District ki ba omla setia ban kentai bat bakimla ban ong bakim tip ai kenang ban pensuk ya ki pai ba bat ban weng ya ke jingkam nya palat ke Sor Shillong ke balak ta ya ki por jing ki pai ba UMLA ke North Shillong constituency ba Albert Nongrum ha rengkat ki nongilam snong jongka waing do bat so sun ha rengkat ki officer jongka tenat PWD roads kila le jurip ya ke jaka ban sna surok no nado ke jaka ka badon ha lendet jongka Dreamland kata nado Ram Krishna Mission terter shadow sha community hall jongka waing do ki pai ba ke snong khang klang kawai na gisnong kaput kabahapa po ka Ranikor Civil Subdivision Southwest Khasi Hills District kilapan pau ya gijing sngongu kabakraw halor gijing poi ka scheme Jal Jivan Mission kabalalaban punpoi umlut hamman lagi snong kamtam hagithain nong gendong ya gane ka scheme lamang pisa kumba shiklor khat arlak tingka tam kasnong khangklak kalayo ru ya gajing ito kumka har ghar jal village haga laitarik unailor arhajar arphausan President ka Jaintia National Council uba sambormi lengdo ulayatu baka thangsko kamdai satia ka jaka jungki riushimet nrei ka longtrai yakani ka jaka daga elaka sutnga ulaong ba yakani ka jaka kibala ban trei ki dei tangi nong shong jongka elaka nrei ka jingwan trei jongki breu ki banabar kalong ka baki hab ban yai lengba ki trai nong jongka elaka sutnga
Ka Joint Action Committee ka bakantup ya ka East Giant Hills Truck Owners and Transporter Association bat ka Giant Hills Truck Owners Association kila IT da ka dorkas hau sumbot menteri rangba ka Jylla uba kmi ya ka transport uba sneau bahalang dhar da ka jing terwas ya ka sarkar bakan pentrai kam ya ka special one time settlement scheme khnang bandupla ban penim ya ki kot kali ki balarim Lai punyungut kisipai kila yo ya ki khusnam takma khat khandai ngut kila yo ya ki Sena Medal Gallantry nyungut ke Sena Medal Distinguished arngut ka Youth Seva Medal way ya ka Bar to Vishish Seva Medal nyungut ya ka Vishish Seva Medal but way ya ka Uttam Jivan Raksha Padak haga Eastern Command Investiture Ceremony Arajar Arpung Rio kabalalong haga Umroy Military Station Riboy District Negasngi rengkat ka jing sakhilang jong u Lieutenant General Ram Chandar Tiwari ubadai u General Officer Commanding in Chief jong ka Eastern Command ka Meghalaya State Disaster Management Authority rengkat ke jingi trailang bat ke District Disaster Management Authority lembat ke tenat Revenue and Disaster Management kentup ru ia ke National Disaster Management Authority kila penlong ia ke jing ai jing kai syakipai ba kumno ban ai jing rap ia ki weipat haba one concern ki jinglan shop nagi bor kemariang lani haba ja ke jing knyu ujumai ubujur ia gani ke jing ai jing hikai latip kum ka state level mock exercise on earthquake disaster kabalalong ha Shillong Airport Umroy Riboy District mentangnya pai syakimat Khubor na Kylleng kari laban pensangnya shipor ya ke jingi syong dorbar ha Lok Sabha ha kasien ka ba ar negasni ha gani ke kenti hadien nriu minit bala pelong namar ba ka liang persya kala kentai ban beteng ya ke jingi teria tai halor ka mangtengka jong ka sarkar pedeng bat penki win biang ya ke yeng dorbar tau ai ha pedeng ke jing ken win jong ka parliament halor ka kot bala tho do he sipai barim u General Navarin kabempat penmi pai ba u Rahul Gandhi ulakan tho teng ya ka sarkar bat ya ka company Penguin ka ba long ka nong penmi ya ka kot da ka ba kenok ba ka BJP kala persyang ban taplop syapo ka karpet khnang ban khangla ya ka jing shisha kalami ka jing kenwin Haraja Sabha negasni hagapor baki MP galeng persya bat ka Treasury Bench kila persyang ban pentut ya ke jing kren halor ke jing keno bala syupunbor ban penlong ya ke election municipal ha Telangana kaban salong hagasni balang Menteri Ketenat Parliamentary Affairs jong sarkar pedeng u Kiren Rijiju ula kentok teng ya ka seng Congress halor ke jing pentut ya ke yeng dorbar ha Lok Sabha hakaba u menteri rangba do kari Narendra Modi udai ban ai ke jubab jong u halor ke motion of thanks hakaba la kenok baki MP kentai jong ka Congress kila pertasla hapok ke yeng dorbar Menteri Rangba ke Assam Himanta Biswa Sharma ulaong basyen ke sarkar kan sapen scam ya ke Rojabari Raj Dorbar kebadan ha Cherai Dio District kanong ba banengkong ha ke juk ahom hadien ke jing sokia lor ke jingwan buhai snong bat ke jingbu ya ki madrasah ha kani ke jaka ki hepulet jong ka Uttar Pradesh kila yaitu basan git khot jong ka wei kalong yeng kila yap hagoi ke snong kabadon hapo ka jaka jong ka Mahavan Police Station jong ka Jylla Uttar Pradesh ki pulut kila suba bakani kala pandai ke jing penyap hi yalade Menteri Ketenat Kampo Yeng jong sarkar pedeng u Amit Shah ulaong ba ka cyber crime ka de jingma ka bakraw ya ka Pyrthei bat ulaya turu ba unsa ai jingkren ha ka jingilang jong ka ri barok ko wei halor ka jing kun persya ya ki runar ka bajutok ya ki riu pai ba bat ban penpraru wat ya kani ka kam syukur ya ki briu ki balului Kayeng Bishar Supreme Court kala syong Bishar ya ke jing ujor bala mudui da ka Enforcement Directorate ka ba keno ba ka sarkar West Bengal bat ka menteri rangba ka Mamta Banerjee kila tuklar kat ba ka Enforcement Directorate kadang penlong ya ke jing wat nia ha ka office trekam jong ka Indian Political Action Committee bat ha ka yeng sa jong u Pratik Jain ha Kolkata
Ka Ahmedabad Crime Branch kala yok ban kem ki arngut ki Rio Sneo ki bala light pad na kota Rajasthan hadin ka jingkhanra ka bala ne hun Rio kunta. Kini ki arngut ki dei ki baju don khti ban le ya ki kam runa ruser ha Kylleng ka Rajasthan bar ha ki wei ki Jylla. Mentang ni phai sya ki mat Khubor na Kylleng giri ka Pyrthei. Hadin katu kan isngi bau President Donald Trump ulapan pau ya ke jingite soskular ha ka khai ke pateng bat kari India. Ka White House kala ong ba ka jingi kren kandang yai beteng halor ke jing khanglat ba klempat la ban penbek ya ki khajna bat ki bumdai ki khajna wat haba ka fact sheet badang shu pun mi thamai kala batai benia ya ki jinglong bakongsan jong ka jingite soskular bat kalenti ban pentrekam yaka. Ka President Jongkari Mexico ka Claudia Sheinbaum kala ong bag sarkar jongka kandang beteng ban aji nyarap ya ka Cuba warhapreng ki jingpenjari kendon da ka United States ka bato ya ki ri ki bakai ne shalan umpniang syakiri Caribbean. Kat bakari Bangladesh kadang penkre ban late syaga general election kaban long haka khat ar Tarik Rymphang ki jai pen real red pied haka ni kari kabadon haka doba Asia Pacific kila pen pau ya ka jingbum sngo shngan la ong ka kai phot ki khot jong jai pen real Hindu bat ki nong ya ki ya ka hok long breu man breu kila pen long ya ka jing ya ki ba jai shabar jong ka tanat Trekam US State Department hagaba kila kentu ya ke sorkar bahkan le dak bateng ke jingpen stomben ya ki red pa hagari Bangladesh. Ka jing yalap election nak benta ka jingpen kre ya ke election ka ban salong ha ka khat ar Tarik Rymphang hagari Bangladesh kan sekut nak menta kasngi. Kari Bangladesh hadian ka jing sya penhiar suki ka Sheikh Hasina kala lam syaga jingkulmar bat ki Hindu red pa ki mat ki jing sya tambor hapok ka sorka bersipor bala yalam dau Muhammad Yunus kinong tokit jong ka South Korea ne ka singi kila ban kanra ya ka spy agency bat ya ka military intelligence command bat pengat kendon ru ya ki laingut ki officer sipai kum ki nong sya suba hakabai dei bat ka jingkeno baki don ki drone bala penher syagari North Korea laong ki he soka ki bor sipai jong ka Pakistan kila rung jubor syaka shnong nushki jong ka Balochistan rengkat bat ki tup ki man bat ki kali king atiar daga ba penjur ya kila jingeda hadian katto kan isngi ka jingya kan at ka bala lam syaka jingya senret kuli bat ki le no baloch ong kilat patai Khubor jong ka ni ka thai tu gelong kimat Khoblai